COVID is the only instance where oxygen is required. Oxygen could be required in mostly all serious medical conditions and emergencies where there is breathlessness and respiratory problem. We even learned that a few puffs of pure oxygen could keep us younger and the skin glow. Pure oxygen keep the children more active and brighter. Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have. Kasang Hinyaw Trap National Youth Front Northern Region lembat ka jingi trelang bat ko Synñiang Circle kala kaneri ki kiti ajing irap shakitu ki nongsong snong ki balamat ha ka kurdu ka bakraw hadin balawan lingshop kanika klam covid khatkhandai ha kanika thain bat ka jallahi borok away katai ka seng kala kaner laki kiti ajing irap shaki katu kat netli ki ying ha ka snong Umran Ñiangbyrnai Ribhoi District ki bala shakta ha ka kurdu bat ka hiran ka bakraw ha ka ba ki ladu ban lej belasngi kumba julong haki benai bakham menshwa namar kanika klam covid khatkhandai ya kajing IT ki Marbam la pelong ka step jong ka khat tarik unaitung hapo kajing ila moba Edelbert nongrum ubalong kumu General Secretary jong ka Hnyf Northern Region hakabala isaki langru da kajing don lang uba Stefan Kharbani ubalong kumu rang ba snong ka Umran Ñiangbyrnai bala senran lang da ki dukhat ka seng bat ki nongsong snong na ka tega snong habai kram bakilat pathai khubor layo ya kaching pensai bana kadaw kaching shakta ha kayo kakon kabala penlong ya ka Hnyf ban hier ban Synñiang shakitegi Longiing daki Marbam badru na kaliang urang ba snong la penpau bakala don ni kaching sateng na kaliang ban pentre ya ka scheme MGNRGA ha ka snong kumta kalawan ra ya kaching kurdu shaki nongsong snong ha kini kisngi ba mentah hadin balawan kini ka pandemik kimyo watang balik belaru te kibreu kila su song khop ha la ki Longiing ti long kalong ka syak ka ba isai ki makin yo ka bam ka di tam ka ba ki pang system kalong ka ka jing ka ba khrau nam ta jung ki jongki te ngaso na kaleng kum janga kumurang ba snong ngaso ba kalong ka ka kam ka ba ka kum ka seng kalale akan ke por banok Synñiang dari Marbam sakini ki Longiing ki ba don apa deng kajing Di pila amni thu pat yengi kat kum ka khubor ka bangiyo kalong ban nakaliang jong ki board district kim simlakhang yang ni ka scheme MGNRGS ban pentri kam ha ki snong nong kendong da kan ni ka snong yu pi hato kam don kan ni ka scheme ka ban pentri kam ha ki ni ka scheme ta akini ki por baladem akana ka andi ka udah snem baladem ka badan ke jumpa khang snong ni la pentre ka du scheme MGNRGS kinang snong kila ayo sibun ka jing muntai na ka tu tare hakane ka por pat inang bun ki ba sa teng ki blok ngimpat la ban pentre ka ne ka scheme jadi tenta hi jing na kaliang jongi kum ka dor bas nong tu ni nakaliang jongi ka seng kat ka ba ngiya churum seneng babon ki nongsong snong lane ki breu ki beduk ma ki sai ut sai nam yengi nakapor sakapor te aga jingyai kalti jongi ngi wat bat ngi jurep ngi lap sisa ba ki don ki snong ki ba jenjar sisa lang ba ka jingwan jong ka pandemic jingwan jong ka COVID-19 ka bala pen jenjar sisa ki nongsong snong ba kimyo su banilek bala banilek ketnong ka jaka ka ba ki sai bala ru kila sa pensenge te kim dom lat dan nanti su banelek bela te takadaw kim wan sengi kum kaseng ki iba ngi nakaliang kaseng ni sat yarap keleng mah te ki ui te kim bakse banwan bani kendo ingi pakajuk oporu nakaliang dingi kaseng kat kabala ngi rap hi ki dai bor ibarit ke jongi hendrai ngi kum kaseng balang mah kumba bor ngi siong ba ngimdai kita kiba ngiyok tulop dan ngiyok jingsew dan ngidon kono kita ka funding ka bahe bat ka bobot kendai lengba jing tristom bat ka jing ino Synñiang lang hi para member bat kumjur ki perlop ngi yanok Synñiang sikiba dan kam bat kiba dan kam sisa kata ka jing yarap
te nakaliang jonga hi kum sketri jong kaseng nga banjur bat nga karpat ru ya kinong nikmat ki jongi ki badan sya kada jingkit kli nam ta kinong song jong ka constituency hi makilai kiyo sibun ki skim om kum mengi kiseng balang ngimdan skim ngimdan tulap ngimdan kano hendai ngi karpat ikiru bikin ya petlam ya kinong song ki babon hakpo ka constituency jongki babon ki bereu ki deki beduk bat ki babon ki don kam ki jingirap lese ki don ki ba kwa lane ki badan kam ki jingirap om kamarbam hendai ki don kam ki jingirap haki liang kadawai kadesen kaliang kapang custom tingi kum kaseng bensin sajmat ikine tengi karpat iki badan kabar baki soha ban yami lam kum hakane kapor ban yarap lam nam ta ki bereu beduk busuk barang ni de kumbakan utli gisnong bila sedang menia ya kaniga kum ai Synñiang jong pi to nakaliang jungi kaseng ngatrai kumpi ki pras pilatip hi ngimla nyausu ki jingirap ki jongi om tang haka constituency jongi umsneng hendrai keleng haka dong ribhai hi borok kawai ni apoi ki jingirap ki jirang sa mau hati ka umsneng ka umrai ta ter keleng borok hi constituency apa ribhai ngimla su ban nyau ki dong bat kisnong ki ba nakaliang jungi kaseng ngila ai jingirap